Trai Jisu belai jonga kene ka por ka bakanta nga IT hame nga shangia aka jingalam ka jongme ngan sami ka khubor ka jongme ngan sami ka ktien ka jongme pensyait bori nga belai yarap yo pai lang jongme ubayo snga ba syak skor ka kanta ra yang ibar lang ablai haki kamra ki bahaneng pendap ingin deka jingdon rengkat ke jong me ablai pendap ingin deka jingalam ke jong mensim bekoi pensyait bor ingin ablai kena ke por ke bekenta hame ngasyangi ablai hame ngada IT name ko try ngada pani kene kerteng ke baem kebadan ke bor try ujisu bana nasaran. Hallelujah, hallelujah. Yero utrai long kpa long kami kon samla kan tebat shenrang uwai puwai baro kibiyo sngau kiba syashkor kiba pediang yine kubor ni kapor kiba kenta ka kubor ngawan roa ani kapor ka kubor bangan sama pedeng jong pi kan kapor ka bangan yo sngau umen sim jong blai umen sim bakoi uba iit yanga uba iit yepi uba iit yangi udang yalam na kapor syakapor udang yai hikai ngi na kapor syakapor upan syait bor ngi na kapor syakapor ukershan yanga na kapor syakapor kene kapor uai ka kubor kabangan yo bansam hapedeng jong pi kene kapor ke bekenta ka kubor kalau syapang ka jingem ubreu hakane ka slah kando pertai ka bangi im hakane ka dok ngiring mensim ngada tan leer ublai bu yang IP kane ka jingem ka bangi im hakane ka slah kando pertai kalong ka balingkot bat kalong ka badai batang sipor ka pertai ka bangi im kepertai syong basa bat nga ong yipi ngide ban tip ye kalenti bang ngide ban yai kene ka jing em jing on de kala kut na ne ka slak kando pertai inang don sikawai pat kata ka snong kata ka di ka try snong jonge kata ka di ka beneng ngide ban tip ye kalenti bade ban yai ban poi ha kata ka jing em bam jikon kelenti bangi de ban yai ban pohe kata ka jingam bam jikot kadai na kelenti utrai kadai na kelenti ke jang Jesus Christ kisngi ki bangi em kelong kisngi ki ba kisngi ki bangi em ke bangi don ke ba menta kisngi ki ba shisha kapor ke bangi don kene kapor ke ba khantu kat bang inang sa ani ka sla khando perthai kat bang inang im ka ni ka sla khando perthai kat badang don ka ni ka jingem ka bang im ka ni ka do ni de ban tip e ka por ban mane yo jisu ni de ban tip e ka por ban shakri yo jisu ni de ban tip e ka por ban im bad oblai ni de ban tip e ka por ban yai bad oblai ni de ban tip e ka por ban pen sngau bahai utrai ni ban tip e kapor ban le ini mentau utrai hallelujah kene ka khobor ne kapor umen sim ko ublai wan ai ubu ada not jaga mengadon ne kapor ke bakanta ban sama pedeng jongpi ngait na pedeng jongpi kilong kpa kilong kemi ki kon samla kan te bat shenrang ki ba i te ka tien joblai ki ba sngau bang kiba sngau tiang ban yo sngau ban syashkor ban pediang ki kubor ke jomblai ublai un pendap yafi ublai un kerku yafi ublai un yarap yafi ublai un kershan yafi dekat ka bor belai ke jogo dekat bor sim ke jogo dekat jing krau ke jogo un long lembat pi naga jaka ke ba pidon haka jaga ke ba pidon
Ublay jongi. Ulong badap lot haki jaka baro. Don ringkat lembat pi. Hakane ka por kabakanta. Shua bangin poy hakane ka kubor. Ngapediang sngop hai pi. Ngapediang i je pi. Yo way baro. Diga jinget ke jong try. Diga jinget ke jong belai. Diga jinget ke jong jisu. Diga jinget ke bangap pediang i. Ngapediang sngop hai pi. Hakane ka por kabakanta. Nga ai ku belai i je pi ki long kupa. Nga ai ku belai i je pi ki long kami. Nga ai ku belai i je pi ki kon samla kan tebat chenrang ki hat ki berit. Uway baro jong kana ka por ka kanta. Nga da ai ku belai i je pi. Haka kertain ka baim. Bat ka badan ka por. Ka jong utrai undang penim jong nga jong pi. Ba ulong. Ba udairu. Jesus Christ. Hallelujah. Yero it right. Yero it right. Hallelujah. Tongin boy ka benta. Ban yo snyau ban shashkor. Ban pengkrek ki pla bakan jaman sem ke jong. Bagin kan show ki kubor ki bakan jablay. Bagin kan show ki kubor ki bakan jaman sem. Bagin yok mat ki jingker ku. Lang baka ketien ke joblay. Hakane ka por. Ka bakan ta. Nga ong ye pi. Nga kan tu ye pi. Nga ya wer ye pi. Baning kong. To pek ye ka jing em jong la jong. To yit ye ka jing em jong la jong. To bishar ningkong yaladi. To itu ke ba ningkong yaladi. Nang ban yo ishwa yala ka jong ka jing em. Ni im ha ka sla kandau pertai. Ni don ha ka sla kandau pertai. Kena ka jingem bau belai ba ubu yang ni ke bangi im ha ka dot. Kena ka jingem ke bangi im ke ba minta. Ni ring mensim, ni tan mensim. Ni yalong kum ne ke bangi im. Kena ka jingbu jong belai. Bat ublai bu yang ni ha ka selakan do pertai. Syam bu yang ai pi ban chong ne lane ban chong junom ublai bu ka por ke balengkot. Ublai bu ingi hang ni ba shibit por. Ublai bu ingi hang ni tang ban long kinong syong basa. Kena ke pertai ke bangi em. Kena ke pertai ke bangi sa. Kena ke pertai ke bangi ya ke bangi yang ke menta. Kena ke do ke bangi em. Tang shibit por. Kalong ke balengkot. Bat kadayanya yapi ke pertai syong basa. Ngem syong do. Pinom sa do. Ngaong ipi. Kena ke jingem jong ipat. On de kelakut nang ne. On de kelakut nang ne. Ke met jong pi, ke dok jong pi. Kan kelado met. Kan puut. Ke men sim jong nga jong pi. Ngaong ipi. Dang don sa ka waipat kata. Kata kadai ka try snong ka jong. Kadai ka try snong ka jong pi. Kadai ka snong ka jong. Hang ta don ka jingem ka ba bom jukot syo. Ka don ka jingem ka bom tip kot syo. Hang ta ba pidalong ni dalong ki try snong. Dei te ka daw ko lang ba. Shua ka bangin e no e ka pertoy. Debat itu ila de. Sngap ngan pulin ka ketien ka job lai. Hapdeng jong pian ka por ka bekenta. Pila ban ye shimen talang. Ban puli ka ketien ka job lai. Philippi lai le nong de khot ka ba ar pheu. Ki kintin ki ketien ki job lai. Ba ki da ong ki da yathu ki da kren ki da ya wari yang ai pi. Kana ka ketien ka job lai. Abanga puli ya. Keren ning kong ika jugam ka job. Sngap ngan puli. Namar kata ka jinglong try snong jongi kalong habeneng hang taro ya ap kmi lenti ya unong peniem Jesus Christ ubau try nong sin sha de kata try snong Jesus Christ ubanana sorat unong sin sha de kata try snong ka jonga ka try snong ka jong pi badlong sim hakata ka try snong ka jonga hakata ka try snong ka jong pi
udai Jesus Christ nong pen em nong suspa jonga jongpi na ong ye pi nga ye were pi nga kentu ye pi on dengila kut na de sla kando pertai on dengila khiap ye de pertai on dengila eno ye de pertai on de la kut de jingem jingin sla kando pertai big ye de but yet ye de but the kali ye de but the bisha ye ni la ne em ni boy ne em ni rong ne em ni yo ne em hakata ka trais nong ka jonga ka jongpi Lay wan kenang sini pertai ban yap nak benta ka jonga nak benta ka jongpi ban ai ngai pi kata ka trais nong ka jongpi ka trais nong ka jongpi pin yo pediang ya ka jing penem pin yo diang ka jingem ka bam jikot hakata ka jingem bam jikot hakata ka pin em pin om kup syu daga ka mat ka mat kendau pin kup daga mat beneng pin yo pediang daga mat beneng hakata ka mat beneng ka jingem ka bam jikot ka bam tip kot syu kene ka jingem hakane ka do shibit po tang sipo nilong ki nong wei shani ni de ki ba syang basa hang ni ka ba shibit po han roi hakata ka mat beneng hakata ka mat beneng hang ta don ka jingem ka ba bam jikot ka jingem ka bam tip kot syu haka jingsuk haka jingkemen haka jingsuk haka jingkemen ka ba karhai haka buramu blai haka buramu jisu kata ka mat beneng ka ba kordor shisha hallelujah ya roi try na ong ye pi ki long pa na ong ye pi ki long kami na ong ye pi ki kon samla kan tebet shenra uway baro ka ne ka po ai bangin nang ban yo i nang kong yaladi nang ban i thu nang kong yala ka jong ka jiem what big shua ki way big nang kong shua yaladi yit shua yaladi na ong ye pi pila i thu ne em yaladi pila singo thu ne em yaladi pila yat na kalanti utrai big yaladi pila yat na em hakalanti ka jong utrai ka jingem ka jongpi kini ka jingem ka jongi nila yat na em hakalanti utrai to kami bahaya yaladi to yit bahaya yaladi to bishar bahaya ka jong ka jingem pila yat na em na kalanti utrai namar pi sngau tu kolong kan poi ka por baga jingem jong pi pin khiap no ere ka slak do pertoi han rengong pi lam da pin yai na kalanti ka jong trai pinom poi ka ta ka trai snong ka jong pi pinom yo rong ka ta trai snong ka jong pi pinom yo pdiang ka ta met beneng pinom yo ban im ka ta ka hima ka jong lai lam da pin yai na kalanti ka jong trai lam da pin yai na kalanti ka jong jisu dok mi ba kum no pi ai tu ini puli ne ketien jong pelai sengap ngan puli pedeng jong pi cekinong Efesos san kalanong kada khot ka ba khat san sengap ni kentin bang kum ne tu khmi ba ti kum no pi ai om kum ki bam start hand ray kum ki ai kum ki ba start hallelujah you right try ka Bible ka kran yang ka ketin ka jomblai ka kran yang kong tu pek bahaya lah di bat tu yit bahaya lah ka jong ka jingem bishar bahaya lah ka jong ka jingem kumno piyai hatu piyai kum ki ba start ne piyai kum ki bam start ne Hato piyai de ka bas ngau thu ne piyai de ka bam ngau thu ne hato piyai de ka ba tip ne piyai de ka jing bam tip ne to yet ba to pek ba to bishar ba to kali ba balai ngau kom ta video ki babun ki breu ki ong bangilong ki Krista nila de ki bangai hoi nila syakri belai nilai yai kalian tiu try
ki syukur, Tuhan ki bersyukur. Ke jing em jong kipat, kimpat kelak ke bangun. Kimpat eno ai kapop. Kimpat eno ke jing jaklia. Kimpat eno ke jing kuat berhai jing kedok. Kidang yo thia kapop. Kimpat pediang ye ke jing penem jong belai. Kimpat yo ke jing map no belai. Kimpat yo priang ke snamu Jisu. Kimpat yo sait ke snamu Jisu ye ki. Kimpat karsit. Pat om syam la penbaptis ye ki. Kimpat long kita bela penbaptis kat kon kat ketin kat job lai. Kidang long kita ke pendap niam pendap rukom. Kidang yat ki rukom, kidang yat katakan niam ke rukom. Kimpat long ke karsit. Kimpat dai ke bela kano belai. Kiong ni syakriyo utrai. Ni yat ke lenti jong utrai. Nga ong ipi. Baik bahakum no pi yat. Lada pi yat. Kum ubabi. Kelam da sngau tu, kelam da tip. Pi yat ong pi yat ke lenti utrai. Pinong poi habeneng. Kano ke lenti ba pin yat. Kano ke lenti pin yat. Pi yat da kajing bam tip. Pi yat da bam sngau tu. Bam sngau tu tikena. Piyai dia kata bam snow tu. Piyai dia kata bam jing bam tip jang pi syuai rumah. Ab jing ma. Pi syuai rumah. Yule pois nang lenti kalakot. Yule se pinang poi sya kata kabakot ya pi. Kabakot yang ni. Pinang poi sya kata kabakot ya pi kabakot yang ni. Ka jingkot yang kalong, ka jingkot ya pi kalong syabneng. Kajing kot ya pi kalong, kajing kot ini kalong sebeneng. Sekai himau Jisu, sekai himau belai, sekai jing penem. Henroi lah dengan yat rumah kelam dah tip, kelam dah sengau tu, kum berbabit. Su pendap ikan niam ke rukom, su yot hiak kajing kenoi ikan niam. Su yot hiak kajing kenoi ikan niam, kajing niam dan yot hiak kapop. Ngaong ni pila dengan yat dengan kajing niam kelam dah kelabamut. Penampoi. She kata thong ka bakot ye pinam boy she kata jing kot ye fi dalai pinam boy she kata ka bakot ye pi shabneng shaneng ka kot ye nga shaka jing pnem ka kot ye nga shaka jing kman ka kot ye nga shaka jing sok ka kot ye nga shaka himau blai ka kot ye nga kot ye pi shaka himau blai you right try hallelujah menta pi ben tip ikalenti nang no ngan yat ben boy shabneng kumno ngan yat bangan poi sebeneng to kami bahate kumno piyat kalenti utrai piyat kalenti ke jong trai ne piyat kalenti jong ke niam ne piyat kalenti ke ain ubreu ne concession ubreu ne piyat kalenti ke ain ke joblai ne concession ke joblai ne kami bah kumno piyat kum ki bom start Henry ban yat kum ki bom start Kaya ke jing mot kalong ban yat kum ki ba start. Ka ba mot ba. Da ka bangi tip tikena. Da ka bangi sngau tu tikena. Kalen tiga jong try ke dei kane. Kaya kalen tiga jong try. Pitip. Aku apa ni tu efi. Kalen tiga jong try. Pin yat kalen tiga jong try. Ka baning kom. Pin pediang yu Jisu ka jing em jong fi. Ka ba an. Pin lech ka jing pembaptis. On pen kai pi. Now belai haringkat umen simakoi un yalam mi fi pin etno ekapop pin etno ki singo bha perthai pin etno ki ai ke jing jaklia jong ne perthai pin long kita bela khatmai Chris undan ha jing em jong fi pin shakre otro kat kom ka ktin ke jong belai pin but yo belai kat kom ka ktin ke jong pin mane yo troy pin shakre yo troy pin imbar troy pin yat bar troy kat kom ka ktin ka job lai Jisu ang kum no uno no yo sngau ka ktin ka jonga bat uba pediang ya ka bat uba le ngan da tarai u bre u dai wai u bre ba sta kata ka ktin job lai ka krani Ubreu yo sngau, ubreu pediang, bat udah le, ublei ngan na tarai, ngan da nyau, bat ngan da tipru udai uba statam.
kami bah kum no piai kum ki bom start Henry kum ki start pi tebanian. Hallelujah. Yero try. Jisu mi jong bakra. Jisu jong yu long bakra. Jisu ba eat yang ba eat ya fi. Badap de gajing badap de gajing isai. Ku menenga ong fi. Gajing ke bang em nek slakan do pertai ke ba shipit po. Nyeri ban tip ban ya ye kalenti ke jong try. Bangin poi hakata ke ba khot yang ke ba khot ya fi. Ke beneng gajing bam jikon. Kat ba pidang ring man sim. Kat ba pidang tan man sim. Kat ba pidang ring leer dan tan leer. Hakane ke dok, hakane ke slakan do pertai. Ngadan man ong fi. Tip ekapor ban syakriyo try. Pili ban tip ekapor ban syakriyo try. Pili ban tip ekapor ban maneyo try. Pili ban tip ekapor ban yai bar try. Singap ngan puli ketien jo blai ko angkum ni. Episos san kalanong kadekot ke bakat riu. Da ke basuspa ekapor naba kini ki sngi kilong ke basneo. Da ke basuspa ekapor. Da ke batip ekapor. Da ke basnautu ekapor. Da ke burom ekapor. Da ke bakengkor ekapor. Da ke banyukor ekapor. Da ke batip ekapor. Kai kapor. Nama rosoitan ke isi bakaddo fitiam. Usoitan ke isi bakaddo kini ki yang ke bakaddo ang. Upun pun kambai ki breu. Bat upun bakla ke jimuti perkat ki breu. Bat upun pun kambai ki breu. Utu ekapor. Pimut ban pulih kitin jom lei lami ki kam. Pimut ban duai lami ki kam. Pimut ban syakriyo try oh lami ki kam. Pile kita om dan porsio. Kini ki sni ke bakaddo, kini ki por ke bakaddo, kini ki yang ke bakaddo, kini ki long ki sni ke badaptang da kajing sniu. To suspa ye kapor. Nama kini ki sni ki long shisha, kita ke besniu. Noong ye pi. Pelai ke por ke bakordor jong pi. Pelai ke por ke bakordor. Ban mane yo troy. Ban im haka jimane yo troy. Ban im ban syangi kejat ujisu. Ban im ban don ki kejat ke jong troy. Ban im ban don haka jingdon ringkat ke jong troy. Ban im haka mon ke jong troy. Ban im haka lenti ke jong troy. Ban im haka daga jingam ban yai baru troy. Ban im haka daga jingam ban persngau bhai troy. Ban im haka hok ke jong troy. Ban im kolong ban kongo yo troy. Ban im ban syashi tom long kat ke balang. Nyimbe yang skam haka lenti ke jong troy. Kata kau dia benlong ya ngah. Kata kau dia benlong ifi. Ya right try. Such is ngapan ken mau. Kajing em ke bang em ni kadok. Ke ba shibit por. On de galak kut nak kana kajing em. Kat ke bang nang em ni keslakan do pertai. Lada pim syam re ke lenti ke jong try. Ban pen poi pi se kata kajing khot syabeneng. On de plak kliap nak kana kajing em. Dalam pim pat syam kata ke lenti ban poi syabeneng. Dalele om dan jaka ban poi beneng ki bam ngai kim dan banta ke himau try ki bam ko ngok kat kom ke jinglek ke jong fi ta kat kom ke jinglek jong pi pin yo ka bai nong ki bam ko ngok ki nam poi dalele no ong pi ne ka po pi de ban tip ikelenti ban syakriyo try galanti ke jong try pi de ban yai Lari picu sengau yok ti akan niam akan rukom. Pisani akan niam kan ai jing em nyefi. Ya ki rukom, ya ki niam, ya kon siono breu. Pi bakla. Kanam poi syabene. De ban ya kelenti ke jong try. Tang kendiat ke basyam. Ni kelenti ke jong try. Shibun lakhot, la jit tang kendiat. Tang kendiat ke basyam. Ikalenti jing penem. Tang kendiat ke basyam ika jing shisha. Tang kendiat ke basyam ikalenti jing penem. Tang kendiat ke basyam ika jing shisha. Tok mi ba. Yit ba. Bet ba. Kat ba pidang im ne slakan do pertai. Gumno piyai.
Piyaknya makalenti ke jong try. Piyaknya makalenti ke jong belai. Piyaknya nak kata kalenti ban penpoy pi tik shabaneng. Naong ipi. Lada bunsin ki beriu ki artatin ban poy beneng. Kemamut bagi 4 pediang ke nyu try. 4 pediang ke nyu jisu. Kidang pediang tang kata ke rukom kapatang lapatang ke ban reu joki. Ki pediang arsap yo jisu. Ki pediang shisha yo jisu. Ki pediang arsap yo jisu le keren se beneng ki bitar bah. Ki om pilat ki beneng. Ki bitar bah. Kita ki de ki Parisi ki Sadusi. Ki ba arsap ki pediang arsap yo jisu. Lalu pediang yo jisu shisha. Pilihan tip ekelenti jong jisu. Namar ka thong jong aga thong jong pi. Bangin poi. Namar jisu dep kular tu. Ngalai sebenang pengkrek gajah ka ai pi. Ngapen krek gajah ka ai pi. Tong pi ke beneng nak bentar jong no boleh pengkrek. Ke beneng boleh pengkrek nak bentar ka jong pi ki bangai. Nak bentar jong pi ki ba syekri yo try, nak bentar jong pi ki ba i yo try, nak bentar jong pi ba pediang yo try, nak bentar jong pi ki nang but jong try, nak bentar jong pi ki ba i yo Jesus Christ. Nak bentar ka jong pi ke beneng. Dia ke dau ko long ba. Ni in poi shi kata jing dia tu dau ni hab ya be dia ban tip ekelanti nang no kelanti bangai dia pin lai shino shino ke jing lai ke jong pi la na pim tip ekelanti pi ko ban lai shi kan nang ba kanu no nang ba krau kanu no nang ba krau pi ko ban lai shi kan nang ba krau hadal da pim tip ekelanti ban pon poi pi kata nang ba krau pinong poi shi kata nang ba krau kanu no nang ba pi ko ban lai Kedua nang ba pidon ka thong ka jing khot iban poi kata ka jaka dang ba krau. Lalu pim tip ekelenti ban pon poi pi kata nang ba. Lalu pim ya nya kata kelenti ban pon poi pi kata nang ba. Dal lei lei. Pinam poi. Pinam poi le pim tip kelenti. Shabeneng rung ong pi. Pin lei shabeneng. Pin yo rung ha beneng, pin yo poi ha beneng, pin yo piang ka beneng. Lam de pin tip ekelenti. Lam de pin sham ekelenti. Lem de pin itu ekelenti, lem de pin siok to ekelenti, dali lei pinom poi shibne. Di ban tip ekelenti. Kelenti ban syakriyo trai di ban tip. Hakan ur kom syakriyo trai. Hatung syakri na mi boleh kat kom khtin jong trai. Ni syakri na mi boleh kat kom kamon ka jong. Ni syakri shisha na mi trai. Dekat jing embat dekat jing long. Gomba ulang bakoi bangin long ki bakoi. Ukhot ngi syakri jing khoi. Hallelujah. Para bangik be, kinman ki be jauh try Jesus Christ, na ong ipi. To kami bahakum no piyay. Om kum ki bamstan, hanrek kum ki bastan. Hallelujah. Yit bahaya ni, bet bahaya ni. On da pilakut na nikaslakan do pertai. On nila no, iriga GM na nikaslakan do pertai. Ni point em, hagata ka bakot ya lah. Bakot ipi ke beneng. Lada pimpo yang ta. Kamdan jimut pilong Kristan. Kamdan jimut bagi ongi kit kambalang. Kamdan jimut ongi tresitom mentah kam jong belai. Lada poi ha beneng. Lada poi ha beneng. Kamdan jimut pisong ke syuki badan buram. Kamdan jimut pikup eka buram meneslakan do pertai. Lada pidu eka beneng. Kabha bagi long ki beriu. Kibam dan burama pertai. Uji sukat ublai. Kat ulong bakrau ubahak ubakho ibajanai. Syampuan ka buram jeng. Ka buram jeng ukadong syatay. Ki khun ki jom lai ro. Haka slakan do pertai. Ki syak kran ben ki syak nyo ben ki kain po. Cha isi ni ki beriu baro. Balai. Yu jisur kalong kajo. Kinang but jeng ur kalong kijo. Dia dikadau kaburam jo ki khon jo blai haka himau trai haka jaka mau jisu do hang ta dan kaburam ki khon ki jom trai ki khon ki jom blai kene ka khubor ne kapor berkentangan ruan ra bersama pedang jofi ublai de yo ban kar khui fi ublai dale isnai ga jingam ka jofi na ong ipi sa chise yit ila de pek ila de itu ni amikel tijong try. Pisham ni amikel tijong try. Lada pim syam amikel tijong try. La pim itu amikel tijong try. Nado mtawan.
Wat ikalenti ke jong try. Ya ikalenti ke jong try. Jisu ngalong kalenti ban kajing shisha ban kajing emde. Om dan buwan aku pan rai tak danga. Ya ikalenti ke jong try. Ya ikalenti ke jong Jisu. Ya ikalenti ke jing ban jong try. Pelut ke por ba koridor jong pi ban mane ban syakri. Ban kok ngo yo Jisu ban ie yo try ban dan ki kejat yung Jisu ban im ban Jisu ban ya ban Jisu ban sengau bahai Jisu pelut ke por ba koridor jong pi suspa namar kini ke si. Kisbah sniu shisha. Piu ini kepertai ke bagi em saudong kalau tang kajing sniu. Kaca bagi pai tang kajing sniu. Syuang baru blazing ilong babha. Udang i iki beri udang i kot, udang i up, udang i sharp. Lada deh kaya ke hukum boleh lah slang lah tang ke pertai. Ada Jisu. Badan kajing mape. Badap te kajing isnai. Wi Aisyah. Uit ya baro, uit iki nampak, uit iki baca kriya, uit ya baro uit. Rit bat kraurus baro dok, bab bahak baro uit. Jisu long badap dengan cingnya. Uyai syah, bat uyai ap. Ublen kerkui pi, ublen badap pi dengan cing kerku. Hakan dengan bor kebakenta, pediang dengan kubor. Bagan nalong, kecing kerkui pi. Umen sim koi fitip ne habo ai ku bor kalong bet ke jingker ku yang kalong bet ke jingker ku fi ki ku bor ke joblai ki long bet ke jingker ku ngasham ngamat ka jing em janga ki ku bor ke jotrai kalong ke jingker ku ke jing em janga kene ke ku bor ke banga kran om betang ye pi ka kran ye ke jing em janga ka kran ye ngaro ublen ker ku fi aku bantuai minta jo pi ni ke bor tu ni duai. Try Jisu. Yarap lam ke long kepang ke long kami ki konsam la kan pe bat cenrang ke hap ke beren ki bayok snyo ke basha skor ke kubor ke jomme. Kar khoi ki long rekat lembat ki yalam ki men sim khoi. Syait bor ke shan bor ki. Haleluya. Pendap iki de kajing dor rekat jomme pendap iki de men sim khoi. Try Jisu. Kinang ban tip ikalenti ban syakriya me. Haka jingsha. Haka jing shisha ka jome. Kat kom ka ketien ka jome. Kat kom ka jing shisha ka jome. Kini banti ban ya ikalenti ka jome. Nang ni bakin boy kata ka jing khot yaki. Shabaneng blay jonga. Yarap isna yaki. Diang ka beram ng Aisyah me. Kertip Jisu. Amen. Yaro itry. Ublen ker kui fi. Un ker kui ngi barok lang. Ngin se kando. Hawai pat kapor. Anda umun sibu koy ublay. Nang Aisyah shu ki kubor. Nang yok ban sam shushu hapadeng jong pi. Nam tak ke buram ke jong try. Amen.